Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka jingpuson ha kane ka sngi na ka ktien ka jong U Blei kan long na ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 38. Te ka jingkah ka jong ka templ ka la kad arliang naduh jrong haduh tbian. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang kawei ka jingjia ha kaba mynba U Jisu Khrist u la ïap halor ka diengphna, ha ka khyllipmat ba U Jisu Khrist u aiti noh ïa la ka mynsiem. Ka Baibl ka ong ka la don ka jingkhynñiuh jumai, ka jingdum kaba tap ïa ka pyrthei. Bad ka Baibl ka ong ba kane ka jingkah ka pyrda kaba ker ha ka templ, kaba pynïakhlad hapdeng kaba khuid bad kaba khuid tam, ka la kad naduh khlieh haduh tbian. Kane ka long kaei kaei kaba phylla. Te shuwa ïa kaba phin sngewthuh balei ba kane ka jia, phi donkam ban tip ba ha ka por mynshuwa U Blei u la hukum ïa u Moses ba kan don ka jaka shakri Blei kaba ki khot ka tabernacle. Bad ha ka tabernacle ka don lai bynta, kawei ka phyllaw, kawei ka jaka kaba khuid, bad kawei ka jaka kaba khuid tam. Bad ïa kane ka tabernacle la rah sha ka templ ha ka por jong u Solomon. Bad kane ka jingshakri Blei ïa kaba U Blei u la pyni ïa u Moses naduh kaba mynnyngkong ka la ïaineh haduh ka por ka jong U Jisu Khrist. Bad kane ka jingpynïakhlad hapdeng kaba khuid bad kaba khuid tam ka long ka jingpynïakhlad ha kaba ha ka jaka kaba khuid dei tang ki lyngdoh kiba lah ban don. Bad ha ka jaka kaba khuid tam dei tang u rangbah lyngdoh uba lah ban rung sha kane ka jaka. Namar ka long ka jaka kaba khuid na kiba khuid tam. Bad u rangbah lyngdoh un ym lah ïa ka ban leit ruh man la ka por, hynrei shisien shisnem ban ai ka jingkñia na ka bynta ki pop bad ban ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Te hynrei ha ka por ba U Jisu Khrist u ïap halor ka diengphna, kane ka pyrda jong ka jingpynïakhlad ka la kad arliang. Phi tip balei ba ka kad arliang? Ka daw ka long namar ha ka por jong ka tabernacle u briew un ym lah ban rung sha ka jaka kaba khuid tam ban don ka jingïasyllok, ban don ka jingïadei bad U Blei ba im. Namar baroh u briew u la leh pop, u la duh lehnohei ka burom ka jong U Blei. Hynrei hadien ba U Jisu Khrist u la pynmih ïa ka snam kaba long ka jutang kaba thymmai, lyngba ka snam ka jong u, mynta ngi lah ban rung da ka jingshlur sha ka jaka kaba khuid tam ban don ka jingïasyllok kaba jan bad U Blei. Te ngi ainguh ïa U Blei ba lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist ym shym la pynïakhlad shuh ïa ngi bad U Blei, hynrei la wanrah ïa ngi shajan jong U Blei ha kaba ngi lah ban don ka jingïadei kum ka jingïadei hapdeng U Kpa bad ki khun. Ngi lah ban leit shajan jong U Blei bad U Blei u lah ban wan shajan jong ngi. Bad ngi lah ban don ka jingïasyllok kum ba u rangbah lyngdoh ha ka Testament kaba rim shisien shisnem u lah ban rung. Mynta lyngba u rangbah lyngdoh uba long U Jisu Khrist pat, ha kaba u la pyndep ïa ka jingkñia kaba janai, kaba plie ruh ïa ka lad ka lynti na ka bynta jong ngi ba ngin ïoh ban rung shapoh bad ban don ka jingïasyllok, ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Naduh kata ka khyllipmat ha kaba la pynkad ïa ka pyrda jong ka jingpynïakhlad, ka long ka jingkhot ka jong U Blei ba ma nga bad ma phi mynta ngi lah ban don ka jingïadei kaba im bad U Blei khlem jingsheptieng, khlem kano kano ka jingïatiplem kaba sniew. Namar ba ka snam ka jong U Jisu ka don ka bor ban pynkhuid, ban pynksan, ban pynkup ha ngi ka hok kaba ngi lah ban leit da ka jingshlur khlem ka jingsheptieng sha ka jingïadei kaba jan eh bad U Blei. To ngin ainguh ïa U Blei kane ka sngi namar ka jingshah ïap ka jong U Khrist halor ka diengphna, ngi la ïoh pat ïa ka jingïadei kaba im kaba u briew u la duh ha ka kper Eden na ka daw jong ka jingshah shukor ha u Soitan. Hynrei U Jisu Khrist u la wan ïa ka ban pynduh pyndam noh ïa ki kam ka jong u Soitan. Bad kane ka long kaba kongsan tam na kaei kaba U Trai u leh, kata ka long la pynïasuk ïa ngi bad U Blei. Te mynta haba la pynïasuk ïa ngi bad U Blei, to ngin rung da ka jingshlur sha kane ka jingïasyllok kaba jan bad U Blei. Bad to ngin shim ïa kane ka kabu ïa kaban don ruh ka jingïadei kaba jan bad U Blei khlem jingsheptieng lyngba ka jingaiei, ka snam bad da ka jingngeit ngin rung sha ka jingïasyllok bad U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.